Ka wa kra menta la sakhi biang e kajing jabo nakadaw kajing le dusmon hi ki riushim kabu ban berat pathari ki nyut kinyer khamna perkhatshu i ka khut ka suba jongkawa tangban lait kajing jabo haplau ying lajong. Ka jing berat pathari ki plastik ki jok ki bitor ki janjot lakalong harut barakawa bat kiwi de ki jabo kalapan sakut wadia ka kabayat namar kajing rban palat ki nyut. Wala ka Khasi Hills Autonomous District Council kalabu kajing mana hasilanter kawa kra ban berat ne the nyut pathar hakane kawa bala dalap on pensitom kat kum kaan heraya kane shamladon ki bapatiaw satya bat khamtam hakane ka ayom liur ki jabo okisana tuit shakane kawa.